khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki hynriew tylli ki Seiñ Raij kynthup ka Seiñ Raij Mukhla, Ialong, Tuber, Muthlong, Sohkymphor bad Kongwasan Chyrmang ki la ïoh jingïarap haduh 1.93 klur na ka Development of North Eastern Region DoNER ka sorkar pdeng. Ïa kane la pyntip da u convener ka Behdeiñkhlam Joint Committee, u Bah Frankie Pale, ha ka 2 tarik Nailar. Lyngba kane ka pisa, u la pyntip ba ki san tylli ki raij ki la shna ïa ki VIP gallery, ka Muthlong ka la jied ban shna ïa ka cultural hall, ka Ialong la shna ïa ka surok dewbilat bajrong 100 meter, katba ka Chyrmang la shna ïa ka kynroh ban ïada ïa ka cultural hall jong ki. Nalor kata u la pyntip ruh ïa baroh kine ki jingtei yn plie da u Myntri Khynnah ka DoNER u Dr. Sukanta Majumdar ha ka Behdeiñkhlam ka Raij Mukhla ka ban long ha ka 31 tarik Nailar. I na liang yong ka Behdeiñkhlam Joint Committee yong ki hynriew Seiñ Raij, kwah i pyntip paidbah wa u Dr. Sukanta Majumdar, wa man u Minister Khynnah yong ka Ministry of DoNER, da pdiang i jingkut sngewbha yong i wan sakhi ïa ka Behdeiñkhlam u man ha Mukhla ha ka 31 tarik bnai u 8, 2025, kam u chief guest ha kata ka sngi. Kane da ka sien ko nyngkong wa u Union Minister u wan ïoh sakhi lang ïa ka Behdeiñkhlam ha ki tnat ko em ha nongkyndong mo, rural area. Da ïoh ha Jowai da ju wan mynshuwa la arngut ki Union Minister. Ïoh luti da ka jingwan yong uni u Minister wa em burom yong ka Ministry of DoNER. Ïoh luti wa kane ka khubor daw lai ka ha ki nongshong shnong yong ka West Bengal. Daw ïoh ki nong West Bengal wa ha Meghalaya em ka Mani Festival. Ïoh luti wa kane ka jingwan yong u, u e khubor ka ïa ki nongshong shnong yong ka state West Bengal, ïoh tip ki wan sha Meghalaya. Heipor wa em ki Behdeiñkhlam lane ki wa, kino kino ki festival ki Chad Sukra, kine kitai. Ko em ha Raliang, ha Chad wa em ha Nongtalang wa mo. Te i na ka liang yong ki hynriew raij da ha u snem u wan da pyrshang u pynmih ïa ka calendar yong ki festival hapoh Ri-lum Jaiñtia. Khnang wa ki tourist kwah u pynman ki festival yong i u man ki cultural tourism. Promote ka cultural tourism. Ïa ka sorkar Meghalaya la kyrpad i wa u promote ko ïa ki festival ngi kam ka Behdeiñkhlam, Chad Sukra, ter ter. Ha ki tourist ïoh tip ki wan pait ïa ka culture yong i. Te iwa khadduh kwah u pyntip leh wa na ka liang i da request ïa u Minister of State u inaugurate u leh ha juh i por ha kata ka sngi ïa ki cultural infrastructure ki wa da ïoh sanction i na ka North Eastern Council wa em hapoh yong ka Ministry of DoNER wa pait da u Dr. Sukanta Majumdar. Ïa kane ki project da ïoh i kam wa 1 klur 93 lak tyngka. Te wi toh ba kane ka scheme wa da ïoh i na ka North Eastern Council, da ïoh i ka sanction wa 1 klur 93 lak. Te na kane san tylli ki raij da shna ki ïa ka VIP gallery. Ka Muthlong ba jied ko ïa ka community hall. Ïa to cultural hall. Community hall. Te em khajak khajak ka paisa wa da pynlai hai nalor yong ka VIP gallery. Kam Ialong da shna 100 meter na ka, ïa ka CC road na, ïa ka cemented road. Hapoh Chyrmang shna ïa ka wi ka RCC wall ïa u e jingïada ïa ka cultural hall yong ki. Ko bun hi maximum paisa da lai ka ïa u shna ïa ka VIP cum public gallery. Dang em ki Behdeiñkhlam ki wa dang sah ha u ni u bnai, da e jingmut ki para dkhot, ki khamtam ki president yong ki President yong ki hynriew seiñ raij da em heini. Te kwah ki u e khubor leh ba ha ka 7 tarik u bnai August 2025 da em ka Behdieñkhlam ha Ialong. Ha ka 8 tarik u bnai August 2025 da man ka Behdieñkhlam hapoh ka Raid Muthlong. Ha ka 16 tarik u bnai 8 2025 ka Behdieñkhlam da man ko ha Sohkymphor. Da ong pyni ba ha ka 31 tarik u bnai August snem 2025 da em ka Behdieñkhlam ha